ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step ha Shnong tura but clear yat. Arngut kibrio ki balasha sho baki dai ki Suba Menshohnoh kilasha bom Shnong ha ki Paidbhur ha ka Shnong Mawthlong East Khasi Hills District ha ka khanri trik ulber arjar apsau yakini ki arngut layo ban pelan da ki pulit nakakti jong ki Paidbhur hadin baki lasha tangon haban da jam jai katkum ka jingyo jingtep na ki telong khobor layathu bahaka por kumba kharwish teng mstep away ubala laiphunyo snem karta but away ubala arphos nem karta kilasha keno bagi dai ki Menshohnoh but halor kani ka jing Suba ki Paidbhur ki badon kumba arspa ne laispa ngun kilakem but bom Shnong yaki layathu bagi pulet naga thanat ka soyong kilayo yakini ki jingtep but marmar kilalet ban pelat yakini ki arngot henrei namar ba upaj ba ulabun palan ki pulit SOT na Shnong kilalet ban senran lang but layo ban pelat yaki arngot nakakti ki Paidbhur ki pulit kilapen keno yakini ki arngot ki balaman sau jor cha soyong CHC but khamadien lapen kan riano eki sa Shnong Civil Hospital laythuru baki pulit kila register case halor kini ki jingja but kin sapelong ya ka jingto ken ka bapnia